Oste kong, i khon ba yong pha, dep khukha te noh phi. Oste pha thanam kiew ne, nga ïoh kusien la hini pha bu em, pha dep kurim usoi ba pynlait thel sinei. Oh, da poi phi? Oh, da poi. Te leh nong te, ïoh u smat beh. Oh, phi chong poi ïoh. Te chnong kam da sñiaw phi dep khana i daw i dong da kwah u i jingklam phi i kam ka wai phang phi ka kane ka jinglang ne. Khnang u suk i klam sa. Te nga kam u waheh chnong. Te nga than ïa u ïoh u ong di bun ktien. Kam ong ki hi wa ïa lai u wan nga. Te ka jingim yong ki hi. Ki ba than shuwa kamnu jait u ïa rai ki te ka jingim yong ki. Te sa iwi leh, hachwa phi u ïa klam. Sngewbha burom iwi iwi. To ra u mih soh, mih sih, mih roi wan. Ile ong nga nai te map te map bo. Jingim bru te ïer ka u biang doh te te. To na em hi jingbakla te mut. Ong te ini khon te. Eder ke sa. Mut me mo khaw pun, do ka te nun mi ong. Ma khaw pun phi leh pha dap kiew na. Mut phoi te i kha te i pun smu te pho. Tai pynhun wan, ma chke apha, te leh slem ma ïa mi khana. Te leh, mphoi ro, i kraw kti mo. Among. Ïoh phi sa heh chnong, kam ong re te lai ko hur kom se. Lo pai ate ka bru wat, ïoh stad ïoh champhang han de, champhang i marap eh. Du me champhang, me na champhang me la khleh te dong bai. Toi cha jai jai na, pha than hang hang pho di kten. La kam ki tu ki wat. Tiam tip dep, li por ren. Dep ta sai sai set, sten te. Jo ïoh berkan te ka tip dei ka, nai por ren. Chibit chibit uke, chibit chibit dam. I jinglong, i jingman phi leh kam te. Tai, do heh chnong tip ini ora. Te wan biang. Me da rai mi no, bam e de mi tu khon boi ka. Oho, heh chnong, e da rai. Heh sam e mi te, ma ka me nong, mo ïa me ma, bo sa mi kam hong. Oste kong, i khon ba yong pha, dep khukha te noh phi. Pha thanam kiew ne, nga ïoh kusien la hini pha bu em, pha dep kurim usoi ba pynlait thel sinei. Pha ham jok klam beiñ ora re, ta yong pha te phar pyrkhat te kdaw kti kawei. Kani to ruh kam pha, wa em kam ka hi te im ni khon pho. Nga te da ïap ïa ke, te phar burom tang te khajak le. Oste ka da to da ka chkaw da kurim hi mi te, mai kit mi ka mo. Sa ram di mi tang khajak le, pa mi mi rong. Kong, khublei shibun mo kynnoh phi nga, ka lok wan biang. Tang wa nga em ruh man kam te. Nga wan ini bha khynnah, bha ni khynnah. Nga u pait nga u leh nga u ri ki, la dok dang khen wa eh phi ki. Oh, ha khmat u heh te kam te na u sait hop pho. Ha khmat ini wa ruh da em heh chnong ruh hap klam kam te nang. Khnang ïoh ïoh ki phi te bo khen. Te nga kam heh chnong nai te. Em ruh sñiaw bang, ka te kum ïa klam kam ne. Te klam na wo da me. Bong me than wa heh, wa da jngai te kata, wa da chi wa da klam ong la. Nga te kat kam jingong nga. Em ruh kwah ïa sih. Pynardiang diang mamla. Te kwah o te di khon i ksu ïa nga kwah changa hurui sumar. Te ma di ïoh san ai ma sñiawthoh ki khon ta ong ïa ki phi ka pachke e tang ki khon o. Ai ïa kani ko heh te da ïa la chwa ki lo slem. Ïa ka tem boi map boi ruh dei. Oto em kam re u ïa param ïa ka jok ka jok. Ta ong ma wi e ma di ong ma di sñiawthoh ki te mut kwah ka ïa ka je ta ong e ki khon ksu. U ra ki lem biang biang ki le tang oto ïong e. Mynjur ïa itu ong pang ïa cha. Mo weng ïoh tang ini khon ksu e. Sei te ïoh luti ïa. Hei sap ïoh hi subai, ïong i te i hap na hap ïoh hei. Pha than ong ïa cha. Ïoh mene wo. La doi ti por cha. O da ïa cha. Shano lai pha? O ong la chite wet chnong. Ki wan? Nga leh shitu em kam ah. Man kamno ite? Mha to khon phi nga sñiaw wan biang lat. Tang dang e pik leh ai phre o. U chna birth certificate. Mut phukan te hoi ko ma. Eh wet chnong. Nge ere. Kheiñ ba di jied u kitu khynnah ne ngam te. Man haduh wat te ba mo ïai hun ba. La pyrkhat pha ta kurim pha leh pyrkhat tang ta khon pha no. Ba mih la phai te. To ro sa ja dang di lai kam na. Nga pyrkhat re, nga te khynnah pyrkhat re, ïu hel pyrkhat re. Eh hi re leh. Te chong pha hi, tang pyrkhat hi da miet ne. Boi pha dang em kam khon pha, shisien ka sngi. Te man da die ri por te, itai khon pha leh, tip miet dei pha re ka. Wei ma ong pha lai kam leh, ym ye di pha. Te diong kan thai leh kat te hun pha te. Tip re ka tang pyrkhat. Ma jok te cherang swa, kyntait khon. Kat ha pha te, da pha ke ïong thai kyntait te. I kam chnong de, tip sap tip tap de tang pyrkhat la. To, ei o, ïa klam hi, nga o. Kamno i rai. Du da rai pha, haduh kat te put te, i lem ïoh sai. Dem ban se, hap leh i. Pi hei chnong pi. Wei klam re ka te por ka. O ïoh ïong o nga ïong nga hi ma. Te ka bru ba. Ïa leh o. Sñiawthoh i ka kat te dang. Ako. Wan biang. Te ïa klam wa ïa da bi klam ïa. Wei. Da ong ïa ka leh ba te kot. Te ka da ong ïa o. U kheiñ ba tu khynnah ka ma di jira. Te kam te ma. Khor tu khynnah se kat kat te ba hun lu le. Te mei kam ni na. Ba ka te ka u ïoh kot ïoh sla ka. Khamtam ka birth certificate hi. Bad em kam ha kat ni no. Khlem ka certificate le. Mong lai ka chakmat le. Eh ha. Te mei supai mi de mei. Kano ka bru ïoh suk mi. Kano ïoh ngait mi. U man kam te ka bei te khon. Te dang em lan. Te ni liang ïoh nga nai te sñiaw ïoh buit sñiaw ïoh bor rar ka. Te lon ni te. Ban u pyrkam kulmar kam te nang la wa thoh de jit bijan. En mih ta pyrtuit ïong nga la. Kam te de jingmut katni ki sngi te man. Hap ïoh bai kate ka EPIC ka proof te. Hap ïoh submit te cha thaw chna na. Lada ong mi kam te la. Em ïoh ngat sa. Bai ym ïoh ïa kata kate ka birth certificate la. Te mei pyrkhat ïa mei kumno jai. Da kano ka bru te da tep sa. Tang em lad. Te lada ong shu leh kam te leh boi daw kylla ko than cha case rot ra. Daw ong daw mih te ka sik rot ong lei nu mih ni khynnah kam te kam te lei nu jied ni ka ni khynnah. Te daw bun ong bai daw khie kam ïa mei. Dum hoi ïa kam te khlem bru le. Ong phi kam te nang di em bru hi wa man bei ïa ka. Te na ïoh sa wa thoh bru ïa wa jan wi wa em bai te paralok le. Ko jok ïarap ha nga hi nun kam te boi ong le te so heh chnong. Te chong ha phi ar ngut sa kam nu jai u rai phi. Nga san te lada ji kam nu kam lun le hadien abut te. Nga te kloi rap u mei. Te ma tip ïa lo stang te. Men ka ka tu bru ban per outreach phi na. Pher ka te te kam ïong i. Kam ong ïong da jied phi nga kam te u heh chnong te. Nga la hap kre o i hok sa. To bang kre klumar ka tu kam ni no. Te mei kam ni ne. Hadien habut te bo da wan. Kam ong ka te ka jingbabe te daw babe ko hadien. Te dam ro wan khaji kam nu kam nu. Te mei pti ban chane. Khnang o i na kam ïong chnong le kam nu jai u. Rai bai te ma. Te boi awri boi khuslai wara ra, boi tension wara ra. Mei pyrkhat ïa itai khon ïong mei. Kam nu jai pynheh pynsan mei, kam nu jai u sneng u khro mei, te ada biang. Te em ka. Boi pait re ta WhatsApp, ta WhatsApp man WhatsApp. Na dau ti por sa.